Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Wei U Basong jong ka West Jaiñtia Hills District ula ujor bah khatlai tarik jong Julai ula yo eka message na ki bam ithok satya ha Telegram app ki ba na ka Trade Worlds Finance Company Limited Finance Department hak bala pentip ru sha u sha pangka crypto mining bat ru kumju ban hap thep pisa la ni kata ka investment hakani ka judge ban trekam bat ban yo ka mai pisa uni uba ujor ula ong ba ukli ka finance department ula pen ithu ya u ialade kum Reverend Kyrteng Lewis ubana Los Angeles Pasadena ACT hakaba ula ya thok ru ya u bahap ban thep pisa amduna ya ka san haja tyngka hakabala le ya kani hadin kani pat lapoi ke pisa sha u kum bakhnai hajar sha ka bank account jong u kum kanong kum ta uni ubala bo ya ka jing ujor ula thep ya ka pisa ka ba lapoi kum ban ri pholak tyngka Haduh unyo pholak tyngka ai anda dep ya kani ula yo ke email bala poi ka pisa ka bakumba shikro shilak san pho haja tyngka sha u tangba anda upek ha ka account jong u ka klempoi setia kani ka pisa berhadin pat ula sha dawa ban siu kumba 10,000 khandai spat dollar ka ba lapoi kumba 1 lak tam da ka pisa India ka bolong ru kum ka approval fee bat dei ha kani ka por bau ni u ba ujor ula thong ba le si ula sha thok lengba kani ka crypto mining lengba ka ta ka Telegram app